khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka North East Zone Cultural Centre, Dimapur, kaba long kawei na ki shnat treikam jong ka Ministry of Culture jong ka Sorkar India, ha ryngkat ka jingïatreilang bad ka tnat Arts and Culture jong ka jylla Meghalaya, ha ka janmiet 29 tarik u Nailar 2022, ka la pynlong ïa ka program jong ka jingrwai bad jingshad tynrai kum shi bynta jong ka jingleh burom ïa u riewshlur ïaleh laitluid ka ri Khasi, u Tirot Sing Syiem, ha ka jingrakhe jong ka ri India ïa ka Azadi Ka Amrit Mahotsav, kaba long ka jingrakhe ha salonsar ka ri India ïa ka jingdap 75 snem jong ka jingïaleh laitluid jong ka. Ha kane ka program ïa kaba la pynlong ha Khasi Patriotic Home, Nongkhlaw, la wan ban sakhi da u Lamphang ka Ïing Dorbar Thaw Aiñ ka jylla, u Bah Metbah Lyngdoh, uba la wan kum u kongsan ha ka jingdon ryngkat u Syiem ka Hima Nongkhlaw, u Paiem P M Syiemlieh, u Additional Deputy Commissioner ka Eastern West Khasi Hills District, u Bah A Nongbri, u Superintendent of Police ka District, u Bah M B Syiem, i Assistant Director jong ka Directorate of Arts and Culture, ka Kong D Kharjana, u Syiem Khynnah ka Hima Nongkhlaw, u Bah K M Syiemlieh, ki dkhot ka kur Syiemlieh, ki nongkitkam ka shnong Nongkhlaw, ki khynnah skul, bad ki paidbah nongshong shnong ka shnong Nongkhlaw. La pyniphuh iphieng ïa kane ka program da ki jingrwai tynrai, jingshad tynrai, bad ruh ka skit halor Tirot Sing Syiem da ki riewdon sap ka district bad kumjuh kiwei de kiba la wan na nongbah Shillong. Kane ka dei ka hukum kaba khadduh ka jong nga. Kular ba men ym klet da lei lei ruh ban kit ki syiem jong nga. Ban da leit mai ban sha sha. Ban pynpynthiah ïa ki ryngkat bad ki syiem jong nga. Jong shuwa jong nga. Ynda nga leit phai sha la ri, ïathuh ïa ki para ri jong nga ba u Tirot Sing u ïap kum u syiem. Hooid, shi shnong lehse lah ban ong ka tamasa. Hynrei ngan kham kwah ba ngi baroh kiba don ha kane ka hall bad kiba ïohsngew ïa kine ki khubor lyngba ki lad pathai khubor, ba kane ka program mynta ka sngi ka dei ban long ka program jong ka jingpynkynmaw ïa kaei ka contribution lane ka jingnoh synñiang jong une u nongïalam uba la ai ha kito ki por ba mynshuwa. Bad ïa kaba kaei pat kaba ngi kum kiba don ha kane kaba mynta ngi dei ban noh synñiang lane ban contribute ha kaba dei bad ka imlang sahlang. Ka jingnoh synñiang ka jong u Tirot Sing ha kito ki por kiba mynshuwa ka long lyngba ka jingïakhun jong u na ka bynta ka jinglaitluid jong ka ri India. Ngam artatien ba u Tirot Sing ha kato ka por kam dei tang kata ka agenda. Nga ngeit skhem ba ka jingïakhun jong u ka long ba ngin kham shai na ka bynta ba ngi dei ban don ïa kata ka jingithuh ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, ba ngim dei ban long ki mraw, lane ngim dei ban long ki nongshah synshar ha ki briew kiba na shabar jong ka ri ka jong ngi. Kane ka wanrah lane ka pynwandur ïa kaei kata kaba ngi ong ba ngi dei ban ri ïa la ka jong ka identity ka jong ngi. Ba une u syiem namar ba u dei u Khasi u la ïohi ïa kaei kaba kita ki bor synshar na shabar ki wan ïa ka ban pyrshang ban ñion beiñ lane ban synshar donbor ïa ngi kum ka jaitbynriew Khasi. Lada kane ka mynsiem jong ka jingïeit ïa la ka jong ka la ïap noh, to tip ba kane kaba kut jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Hynrei nga kwah ïa ka ban pynkynmaw ba kane kajuh ka mynsiem jong u Tirot Sing mynshuwa ka dei ban ïai im, ïai im, ïai im bad ngi kiba dei ki khun ki jong kane ka jaka, kine ki khun jong kane ka state ka jong ngi. Ha u 2018, haba nga la ïoh lad ban don kum u Minister jong ka Tourism, nga sngewkmen ba na kane ka department kaba nga don ha kato ka por, ngi la lah ïa ka ban wanrah ïa ki skim kiba pher bapher kiba dei hangne hapoh Nongkhlaw, kiba dei bad ka tourism industry. La jan dep lut, la jan complete lut ki skim baroh ka jingpynshna. Ngeit skhem ba sa shi bnai, ar bnai, lai bnai ngin sa ïoh ban plie noh ïa kine. Bad balei ba ngi wanrah ban tei ïa kine ki jingtei hapoh kane ka dong ka thaiñ? Balei ban tei sha kiwei kiwei ki jaka jong ka state? Namar la ithuh ïa uta u syiem ba u dei na kane ka jaka. Kaei ka daw jong ka jingwanrah ïa kine ki skim? Ngi kwah ba ki briew na shabar, ki tourist, ki nongshong shnong jong ka state ruh kin ïa wan ban ïa jngohkai, ban pynlut por ha kane ka jaka ka dong ka thaiñ. Bad kiba bun na kine baroh ngi ai kyrteng ïa ki ha ka kyrteng Tirot Sing. Ngin ym shu shim ïa ka kyrteng Tirot Sing lada ngim don ïa ka mynsiem ban pynphriang ïa ka khubor jong u, ban ïathuh ha ki pateng kiba nang wan ïa kane kajuh ka mynsiem jong une u Tirot Sing, u samla rangbah ha kato ka por. Wanrah ïa kine ki skim kiba pher bapher ka long ba ngin pynbna shuh shuh, ban nang pynskhem shuh shuh ïa kata ka kyrteng ka jong u Tirot Sing, ban nang pynim ha ki mynsiem bad ki jingmut jingpyrkhat ki jong ngi. Kaei kaba u Tirot Sing u la leh? U la noh synñiang sha ka la ka jong ka jaitbynriew. U la noh synñiang sha la ka hima. U la noh synñiang sha la ka imlang sahlang. U la noh synñiang sha ka shnong ka thaw kaba u don u shong. Ïa ngi kiba mynta kaei pat kaba ngi donkam? Ngin noh synñiang ha la ka jong ka jong ka sap ka talent, ha la ka jong ka jong ka jingai kaba U Blei u ai ïa ngi. To na Nongkhlaw, ka shnong kaba u Tirot Sing u la don ha kato ka por, kan pynmih ïa ki Tirot Sing ha la ki bynta bynta kiba pher bapher. To kane ka dong ka thaiñ, to kane ka hima, to kane ka jaitbynriew jong ngi, to ka state ka jong ngi, kan pynmih shibun ïa kiba kum kine. Ha kine ki por kiba mynta ngi la ïohi shibun ba la don kiba sngewtynnat, la don kiba ïa la mih lane ïa la pynlut por tang na ka bynta ïa lade. Hynrei ngi la klet na ka bynta kiwei. Tirot Sing u la ai ïa la ka jong ka jingim na ka bynta kata ka daw. Aïu pat na ka liang jong ngi ba ngi dei ban leh? Aïu pat kaba ngi donkam ban leh? Ka ri India, ka Government of India, lyngba kane kaba ki ong ka Azadi Ka Amrit Mahotsav, lyngba kane ka kynmaw ïa kita ki nongïaleh, ki nongïakhun na ka bynta ban ïoh ïa ka ri India kaba laitluid. Ki bun bah ha ka ri India ka jong ngi. Hato ngim sngewsarong mo ba u Tirot Sing uwei na kita u dei na kane ka hima ka jong ngi? Hato ka la shu kut tang ngi sngewsarong? Ha nga nga sngew em. Ngi donkam ban mih shibun kiba kum kine ka mynsiem na ka bynta ban pynneh pynsam ïa la ka jong ka identity ka jong ngi. Lada ïa u Tirot Sing ki la ithuh haduh kane, kaba mut ka la don ka jingithuh kaba kyrpang ïa ngi kum ka jaitbynriew Khasi, ngam artatien ïa kane. Bad ngin nang pynim ïa kane ka jingmynsiem. Nga sngewkmen sa shisien ban ai khublei ïa ka sorkar India ba Ka kynmaw burom ïa u Tirot Sing. Ngi burom ïa kane ka jingithuh jong ka sorkar India. Hynrei ngi kwah shuh shuh ba kine ki jingithuh kin long da kaban pynskhem da ki kam bad ki bynta kiba na ka liang ka sorkar India ka dei ban ai. Ka sorkar Meghalaya ruh ha kajuh ka por ka dang dei ïa kaban nang pyntyllun shuh shuh shakhmat na ka bynta ban nang pynskhem shuh shuh ïa kaei ka bynta kaba une u Khlak Kawait u Tirot Sing Syiem u la leh na ka bynta jong ngi kiba mynta.